Ka janmiet kaba suk kaba kmen ïa phi ki hynmen ki para kiba peit ïa kane ka channel jong ngi na la ki jong ki ïing ki sem. Ha kane ka janmiet ngin ïa duwai kyrpang na ka bynta ka jingsuk ha ka pyrthei. Ngin ïoh jingïada, ngin duwai na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, na ka bynta ki bishop, ki lyngdoh baroh, ki nongtrei balang, ba kin ïoh ïa ka jingsumar na U Blei Trai Kynrad. Ryngkat bad kata ka jingthmu kaba ngi don, ngin pule ruh ïa kine ki jingthmu kiba ma phi phi la phah sha ngi. Ngi duwai na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i Perista Warjri. Ba U Trai un ai i ïa ka jingjahthait bymjukut. Ngi duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i Marisa Swer. Ngi duwai ruh ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Bah Weiberkus Synrem bad i Kong Euphrasia Swer. Lapdiang Jingsuk Swer, Dalariti Euphenie Swer, Lakyntiu Jingsuk Swer, Balawansuk Swer, Nafilarisia Swer, bad Badap Kupar Swer, ba kin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Kong Agrilan Pyngrope. Bad na ka bynta ka jingthmu jong i Ivorin Kharmalki. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Helson Khongjoh bad ka ïing ka sem, ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Ïoh Sutnga, na ka bynta ka ïing ka sem. Bad ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Santi Sutnga bad i Bah Soni Donhi Suja. Ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong ki. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Habs Kharduid. Khamtam eh na ka bynta i Ridahun Kharduid, kaba dei ka sngi kha jong i mynta ka sngi. To U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa phi Ridahun. Phin dap da ka jingkoit jingkhiah, da ka jingnang jingstad, ka jingtieng burom ïa U Blei bad ïa ki briew. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Daspel Baha D Lynrah. Kyrpang eh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Subamon Khongaiñ bad i Bah Daspel Baha Dominic Lynrah. Kumjuh ruh ki khun ki kti, i Ene Bada Shisha bad Dajit Kyrpang Khongaiñ, ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah baroh shi ïing shi sem. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Vanis Dhar. Khamtam eh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Jenica Dhar bad i Bah Diborlin Lyngdoh Nonglait, bad ki khun ki kti baroh ba kin ïoh ïa ka jingsumar sukher na U Blei. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Nisha Rumnong. Khamtam eh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i Bah Alphonsus Khonglah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Evangel Lyngkhoi. Khamtam eh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Aidalin Lyngkhoi bad i Meling Roy Nongrum. Ryngkat bad ki khun ki kti baroh ba kin ïoh ïa ka jingsumar sukher na U Blei. Ngi duwai na ka bynta i Mebarilin, iba dap ka sngi kha jong i mynta ka sngi. Ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa i, un ai ïa i ka met kaba koit kaba khiah, in heh in san ha ka jingnang jingstad, ka jingtip briew tip Blei. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Ritalis Chalam. Khamtam eh na ka bynta ka ïing ka sem jong i, bad ruh na ka bynta i Evergreen Sun. Ryngkat bad ki khun ki kti jong ki baroh, kin ïoh ïa ka jingsumar sukher jong U Blei. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Freddy Kharnayor. Kyrpang eh na ka bynta i Hopingstone Kharkamni, iba don hapdeng ka jingsumar ba in ïoh noh ïa ka jingkoit. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka sngi kha jong u Eldrick Jyrwa. Ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa i, un ai ïa i ka met kaba koit kaba khiah. Ngi duwai ruh na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i June Jyrwa bad i Ruth Lyngdoh. Ba U Trai un ai ïa ki ïa ka jingjahthait bymjukut. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingdap 11 bnai jong ka jingkhlad jong i kpa jong i Brother Quirinus. Ba U Trai un ai ïa i ka jingjahthait bymjukut. Ngi duwai na ka bynta ka mynsiem jong i Wester Bor Mawlong. ha ka jingdap 18 snem ka sngi ïap jong i lashai. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingïada bad ka jingsumar sukher jong U Blei ïa ka ïing ka sem jong i Benjamin Warjri. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingjahthait ka mynsiem jong i Kenmon Rynjah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Kong Margaret Hynñiewta, iba shah sumar ha Apollo Hospital lashai, ba U Trai un ktah ïa i, un ai ïa i ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ruh ha kane ka Mass ryngkat bad i Aquilin Mary Kurbah, katba dei ka sngi kha jong i mynta, katba i dang sngewnguh ïa U Blei. Ngi kyrpad ruh ïa U Blei Trai Kynrad ban kyrkhu ïa i, un ai ïa i ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Felicia Warnongbri bad i Tosan Warnongbri, kaba dei ka sngi kha jong ki mynta ka sngi. To U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa phi baroh arngut, phin nang heh nang san ha ka jingïeit ïa U Blei, ha ka jingïeit ïa ki para briew, ha ka jingnang jingstad. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong u Charles S. Dkhar, bad ruh na ka bynta i John Cecil Wahlang. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Sherlyn, i Santina, i Chongneh, i Bapalei, i Badaplin, i Bynshai, i Ridon, i Malcolm, kiba don sha ka jaka trei jong ki, ba U Blei Trai Kynrad un ri un sumar sukher ïa ki. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka mynsiem jong i Dorothy Nongdhar, Octavius, Edmund, Ptolemy, Alphonsus, Sylvester, Honorius, Larry Kupar, i Jonathan, i Sbing, i Amabilis, ba kin ïoh ïa ka jingïathait bymjukut. Bad ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Milianda Nongdhar bad i Arun Nongkhlaw. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Gregorius Nongdhar, i Bah Kordor Malngiang, Manbhalang Malngiang, Eugene Malngiang, i Bah Don Malngiang, i Bah Shongdor Malngiang, Wanjop Kharkongor, Jasmine Nongdhar, Genesius Nongdhar, ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa ki. Ha kane ka Mass ngi buh ïa ka jingthmu na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Pope Francis, ka kynhun ki bishop ki lyngdoh baroh, ba kin ïoh ïa ka jingsumar sukher na U Blei Trai Kynrad. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingsuk ha ka pyrthei. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingïada bad ka jingkyrkhu jong U Blei ïa ka ïing ka sem jong i Emily Marwein. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Kong Rosa Tongwah bad i Bah Sharbin Star Kharmawphlang bad i Evanisha Tongwah, kiba don sha Vellore, ba kin ïoh ïa ka jingïada na U Blei Trai Kynrad. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Asha Mary Syiemiong, bad ruh na ka bynta ka jingthmu jong i Donborlang Shabong, na ka bynta i Maria Angelis Syiemiong, ba in ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i Dility Marwein, Splinsius Wahlang, Debester Marwein, Daris Mary Marwein, Paul Mius Marwein, Ginester Marwein. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i Tobarning Marwein, Lakyntiu Marwein, Thiriar Marwein, bad u Dling Nongrem, ba kin ïoh ïa ka jingjahthait bymjukut. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Evelyn Mary Kharmawlong, Aviana Mary Kharmawlong, ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Deilang Shisha Sotun bad i Bah Coswell Nongspung, ba kin ïoh noh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Margaret Hynñiewta, ban shah operate lashai, bad ruh na ka bynta i Robert Hynñiewta, ba in ïoh noh ïa ka jingkoit. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Philomena Flora Syiemiong bad i Angela Syiemiong, ba U Blei Trai Kynrad un ai ha ki ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Eudora Sakhar, ba dei ka sngi kha jong i mynta ka sngi. To U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa i, un ai ïa i ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem, in dang heh dang san ha ka jingtip briew tip Blei. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Juliana Mukhim bad ki khun ki kti baroh, ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, ka jingsumar sukher na U Blei Trai Kynrad. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka mynsiem jong i Monica Aibon Rynjah bad ruh i Edward Lawrence Rynjah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Liliona L Nongkynrih bad ki khun ki kti baroh ba kin ïoh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei, bad ruh na ka bynta i Jerry M Mawlong ba in ïoh ïa ka jingïada na U Blei Trai Kynrad. Ngi duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Manosha Mawlong, ki khun ki kti baroh, ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa ki. Ngi duwai na ka bynta i Bah Elmo Gatpoh ba in ïoh ïa ka jingkoit. Ngi duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Edwin Khain, i Flaviana L Nongkynrih, ki khun ki kti baroh ba kin ïoh ïa ka jingsumar sukher na U Blei Trai Kynrad. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingïada jong U Blei ïa ka ïing ka sem jong i Bah Benjamin Warjri. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Ridahun Khongwir, i ba don, ba in don borabor hapdeng ka met kaba koit kaba khiah, ryngkat bad ki khun ki kti baroh, kin im suk im saiñ. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong u Marshal Nongphut bad i Fedelin Nongmor, bad khamtam eh na ka bynta ki khun ki kti, i Aibanisha Nongmor, i Kenny Nongmor, ba kin ïoh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei bad ruh ïa ka jingsumar sukher. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong ine i hynmen i para jong ngi i Bah Klemthoh Kyrteng. Nombar uba kut 9956999. I ong hangne ka message kam ju leit. Hynrei ka message jong phi ka la poi, bad ngi duwai na ka bynta jong phi ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa ka jingthmu jong phi. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Candida Nongrum, ba U Blei Trai Kynrad un pynkoit noh ïa i. Ngi duwai ruh ha kane ka Mass na ka bynta i Michael Lyngdoh, kaba dei ka sngi kha jong i mynta ka sngi. To U Blei Trai Kynrad un ri, un sumar sukher ïa phi, un ai ïa phi ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Phin nang heh nang san ha ka jingïeit ïa U Blei, ha ka jingïeit ïa ki para briew, ha ka jingnang jingstad. Ngi duwai ruh ha kane ka Mass na ka bynta ka jingkoit jingkhiah bad ka ïing ka sem jong i Frederick bad i Corinne, ba kin ïoh ïa ka jingsumar jingsukher na U Blei. Ngi duwai ruh ha kane ka Mass na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i Rosa Jrian Marboh, Bistina Marboh, Johnny Marboh, Bonisius Marboh. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingthmu jong i Provincial Lyngkhoi. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Khanaya Singh bad i Rosana Mary Kurbah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Mary Nisha Diengdoh. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingthmu jong i Mewan Lyngdoh, Karshan Shangdiar, i Pamela Jyrwa, khamtam eh na ka bynta i Denzil O'Neill Jyrwa, ba in ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Saltina Kharsati bad ka ïing ka sem jong i Sentiulin Kharsati bad ki khun ki kti baroh. Ngi duwai ryngkat bad ka jingthmu jong i Kelly Sto na ka bynta ka jingsuk ha ka pyrthei baroh. Ngi duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i Marisa Swer. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Mildred Ïawphniaw, khamtam eh na ka bynta i Kong Jenny Shabong bad ka ïing ka sem. Ngi duwai ruh ha kane ka Mass na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i Kitboklang Laloo bad kiba ha ïing ha sem. Ngi duwai na ka bynta i Amanda Wahlang ba in ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Nipaya Papeng, ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa i, un ai ïa i ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingthmu jong i Linda Rynjah, ka jingthmu jong i Phutam Mukhim, ka jingthmu jong i Batyngkai Nongsiej, khamtam eh ïa ka ïing ka sem jong i Kong Kiola Nongsiej bad i Bah Dimensing Lyngdoh bad kiba ha ïing ha sem baroh kin ïoh ïa ka jingkyrkhu na U Blei. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingthmu jong i E Jyrwa, ka jingthmu jong i Risfilda Khongwar, ka jingthmu jong i Mary Kharshandi, ka jingthmu jong i H Lyngdoh, ka jingthmu jong i Klisita Jyrwa, ka jingthmu jong i Dibanshon Ryntathiang, ka jingthmu jong i Sistina Rynñiaw, bad ruh na ka bynta ka mynsiem jong i Kong Dresila, Bah Dionis, Bah George, Bah Samuel, bad baroh ki mynsiem kiba la khlad noh. Ryngkat bad kine ki jingthmu ba ngi la pule, bad ki jingthmu jong ngi shimet shimet, ko hynmen ko para, to ngin wanrah ïa ki sha ka duwan jong U Trai. Ngin duwai, ngin kyrpad ïa U Blei Trai Kynrad ba un sngew un sngap ïa ka kyrpad kyrpon jong ngi. Mynta to ngin ïa ïeng bad ngin ïa rwai ïa ka jingrwai sdang jong ka Mass Bakhuid. Sngewbha shim nambar jingrwai kaba 334. Hangne ngi ïalum, ngi ïakmen ha U Trai, ban ai la ka nguh la ka dem ha duwan. U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka don ka jingmut kaba khraw ha kane ka jingkhublei jong ngi, ba ka balang ka buh U Trai un don ryngkat bad phi bad ngi baroh ha kane ka sor, ha kane ka ri, kane ka state ka jong ngi, kane ka ri India, ha ka pyrthei bad ka balang ruh kumjuh baroh kawei. To U Trai un don ryngkat, bad haba U Trai u don ryngkat, ngi duwai da ka jingshngaiñ, da ka jingshaniah. Ngi phai sha u mynta, ngi pan map na ka bynta la ka jong ki lait ki bakla, haba ngi sdang ïa kane ka nguh ka dem Blei mynta ka janmiet. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat bad da ki ktien, da ki kam bad da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un sngewsynei ïa ngi, bad da kaba map ïa ki lait ki bakla jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me uba la seng la buh ïa ka jingkñia Paskha na ka bynta ka jingpynim ïa ka pyrthei. To sngew to sngap isynei ïa ka jingkhot kyrpad ki paid jong me, ba kumta U Khrist u Lyngdoh Rangbah jong ngi, uba ïasaid na ka bynta jong ngi, da ka jingïasyriem jong u bad ngi hi, un wanlam ha ngi ïa ka jingpynïasuk bad me, bad da ka jingïaryngkat jong u bad me hi, un pynïoh ha ngi ïa ka jingmap, ïa ka jingïarap, ïa ka jingïada. Ngi pan kane baroh da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ki Kam jong ki Apostol. Ha kito ki sngi, haba ki shakri temple ki la wan ïalam ïa ki apostol, ki la pynïeng ïa ki ha khmat ka dorbar. Te u lyngdoh rangbah u la tohkit ïa ki, u ong, ngi la bidong tyngeh ïa phi ba phim dei ban hikai shuh ha kane ka kyrteng, pynban phi la pyndap ïa ka Jerusalem da ka jinghikai jong phi, bad phi thmu ban tei pop halor jong ngi ïa ka snam jong une u briew. Te u Petrus bad ki apostol ki la jubab, ngi dei ban kohnguh ïa U Blei, ym ïa ki briew. U Blei jong ki kpa jong ngi u la pynmihpat ïa u Jisu, ïa uba phi la pynïap da kaba sdien ïa u ha ka dieng. U Blei u la kyntiew ïa u sha ka mon jong u kum u nongïalam bad u nongpynim, ban ailad ïa ki paid Israel ban kylla kaba mut bad ban ïoh ka jingmap ïa ki pop. Ngi long ki sakhi ïa kine kiei kiei, bad kumjuh ruh u Mynsiem Bakhuid ïa uba U Blei u la ai ha kito kiba kohnguh ïa u. Haba ki la ïohsngew ïa kane, ki la bitar lep bad ki la kwah ban pynïap noh ïa ki. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka jubab jong phi ka long, u Barangli u la khot, bad U Trai u la ïohsngew ïa u. U Barangli u la khot, bad U Trai u la ïohsngew ïa u. Ngan kyrkhu ïa u man la ka por, ka jingïaroh ïa u ka ïai don ha ka shyntur jong nga. To mad bad to peit ba U Trai u long uba bha. Suk u briew uba wad jakarieh ha u. Jubab. U Barangli u la khot, bad U Trai u la ïohsngew ïa u. U Trai u phai la ka khmat pyrshah ki riewsniew, ban pynduh jingkynmaw ïa ki na ka pyrthei. Haba ki bahok ki lynñiar, U Trai u ïohsngew, bad u pyllait ïa ki na ki jingjynjar jong ki baroh. Jubab. U Barangli u la khot, bad U Trai u la ïohsngew ïa u. U Trai u don hajan kiba pait dohnud, ïa kiba sdot mynsiem un pyllait im. Ki jingtynjuh ïa u bahok ki bun, hynrei U Trai un pyllait ïa u na ki baroh phoiñ. Jubab. U Barangli u la khot, bad U Trai u la ïohsngew ïa u. Sngewbha ïeng. Alleluia, alleluia, alleluia. Ko Thomas, phi la ngeit namar ba phi la ïohi ïa nga, u ong U Trai. Suk kito ki bym shym la ïohi, hynrei ki la ngeit. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpynbna ïa ka khubor babha jong U Trai Jisu katkum u Ïoannis. Ka burom ha me, ko Trai. U Jisu u la ong ha u Nikodemos, uta uba wan na jrong u palat ïa baroh. Uta uba wan na ka khyndew u dei jong ka khyndew, bad u kren ïa ka jong ka khyndew. Uta uba wan na bneng u palat ïa baroh. U ïeng sakhi ïa kata kaba u la ïohi bad ïohsngew. Pynban um don uba pdiang ïa ka sakhi jong u. Uta uba pdiang ïa ka sakhi jong u, u pynsabut ïa kane, ba U Blei u long uba shisha. Naba uta ïa uba U Blei u la phah, u kren ïa ki ktien U Blei. Namar ym dei da kaba thew ba u ai ïa U Mynsiem. U Kpa u ïeit ïa U Khun, bad u la pynkhamti lut baroh ha ki kti jong u. Uba ngeit ha U Khun u don ka jingim bymjukut. Uta pat u bym treh ban ngeit ha U Khun un ym ïoh jingim, hynrei ka jingbitar U Blei kan sah duh bad u. Ka Gospel U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para, ko para ko pyrsa. Ki apostol mynta ka sngi ki ai ïa ngi kawei ka jinghikai kaba kordor haduh katta katta. Ban kohnguh ïa U Blei, ym ïa ki briew. Ha ka jingim jong ngi kaba man ka sngi, ha ki kam ki jam ki jong ngi, ka ïaid ka ïeng ka jong ngi, ha ka imlang sahlang, ka kham suk shibun bah ban kohnguh ïa ki briew. Namar ngi ïa shong ïa sah ryngkat, ki donkam ïa ka jingtreilang jong ngi, ngi donkam ka jingïarap ka jingkyrshan ka jong ki. Hynrei ngi klet pat de ba bun sien ban kohnguh ïa ki briew ka long pyrshah ïa ka jingkohnguh ïa U Blei. Bad kumta ngi klet ba khadduh khadwai ngi dei ban phai sha U Blei ban ai jingkheiñ na ka bynta la ka jingim. Ka kham eh shibun hooid ban kohnguh ïa U Blei. Ka jingim jong ki martyr, ka jingïap ka jong ki khadduh khadwai ka sakhi ïa kane. Ba baroh ki martyr ki sakhi ïa kata. Ka kham bha ban kohnguh ïa U Blei ban ïa ki briew. Wat la da leit ban ïap, to ai ba kine ki riewshlur kin duwai kin ïasaid lem na ka bynta jong ngi, ba ma ngi ruh man ka sngi ngin pyrshang ban kohnguh ïa U Blei, ym ïa ki briew. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Nambar jingduwai kaba 366. Ngi ainguh ïa me. Ngi ainguh ïa me ko Trai Nongthaw, namar ka jingsbun ka jong me. Long ba la kyrkhu ma me ko Trai, ko Blei jong ka pyrthei baroh. Namar da ka jingkyrkhu ka jingsbun ka jong me ka ïoh ka da jong ka nguh jong ka dem ïa me. To pdiang Kynrad, to pdiang sngewhun jingai na ka dohnud. Jingtrei shitom jong ngi to pynlong ïa ki ka doh ka snam jong me. Ngi ainguh ïa me ko Trai Nongthaw, namar ka jingsbun ka jong me. Ngi la ïoh ka waiñ ban sa kynmaw ka dak jong ka nguh jong ka dem ïa me. To pdiang Kynrad, to pdiang sngewhun jingai snam jong me. To ngin ïa duwai ko hynmen ko para, ko para ko pyrsa, ba kane ka kñia ka khriam, kane ka nguh ka dem, ka duwai ka kyrpad jong ngi kan poi suk poi saiñ na khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Trai, to ai ba ki jingduwai jong ngi kin kiew sha me ryngkat bad kine ki jingtyrwa kñia. Ba kumta, ynda haba la pynkhuid da ka jingisynei jong me, yn pynlong ïa ngi kiba bit dor na ka bynta ki sakramen jong ka jingïeit bakhraw bor jong me. Ngi pan kane baroh da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me ko Kynrad. Hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh kham bun, kham khraw ïa me, haba ïa U Khrist U Khun langbrot Paskha jong ngi la kñia. Da kaba u kñia ïa la ka jong ka met, u la pynpura ïa ka jingkñia barim ha ka jingshisha jong ka diengphna. Bad da kaba tyrwa ïa lade ha me na ka bynta ka jingpynim ïa ngi, u la pyni ba u long u lyngdoh, u long ka duwan bad u khun langbrot jong ka jingkñia. Namar kata, haba la dap mer da ka jingkmen Paskha, man la ka ri, man la ka jaitbynriew, ka risa da ka jingkmen, bad wat ki bor bneng ryngkat bad ki kynhun angel, ki rwai lang ïa ka jingrwai ba khlem kut jong ka burom jong me, da kaba ki ïa pynbna. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, Trai U Blei ki paid, Trai U Blei ki paid, dap ka bneng, dap sa ka khyndew da ka burom, da ka burom jong me. Rwai Hosana ïa U Blei shajrong, rwai Hosana ïa U Blei khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Rwai Hosana ïa U Blei shajrong, rwai Hosana ïa U Blei khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, ka kyrteng U Trai, ka kyrteng U Trai, dap ka bneng, dap sa ka khyndew da ka burom, da ka burom jong me. Rwai Hosana ïa U Blei shajrong, rwai Hosana ïa U Blei khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Rwai Hosana ïa U Blei shajrong, rwai Hosana ïa U Blei khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long na ka bynta jong ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu. Bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh. Namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la lah ïa bam u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh. Namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ïa pynbna ïa ka jingmaïa ka jingngeit. Ngi pynbna ïa ka jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ma ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa Bakhuid jong ngi, lem bad baroh ki bishop bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki men ki para jong ngi, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka hima jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph u kpating jong u Jisu bad u tnga basotti jong ka Maria, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Da ka jingshaniah bad ka jingngeit ryngkat bad ka jingïeit kum ki khun ïa U Kpa, ngi duwai ka jingduwai kaba U Trai Jisu u la hikai ïa ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ïa me ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti bad kyrmen ïa ka jingwan pat U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, mynta bad junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, me ong ha ngi baroh ha kane ka kylla miet, ka jingsuk nga ïeh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki lait ka bakla jong ngi ki khun kiba tlot, hynrei to kynmaw ka jingngeit ba skhem jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ngi baroh ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan ïadon barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïa tyrwa da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun langbrot jong U Blei, me uba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me uba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me uba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Jisu Khrist, U Khun langbrot jong U Blei, uba kynnoh ïa ki pop jong ngi bad ki pop jong ka pyrthei. Suk ma ngi baroh ïa kiba la khot, ïa kiba la wer ban bam na kane ka jingkhawai. Ko Kynrad, ngam shong hok ba men wan rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang da ka ktien, bad ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka por ka la poi ïa ngi ba ngin pdiang ïa U Jisu ha ka rukom ba kynja mynsiem. Mynta to ïa puson jar jar, kyrpad ïa U Jisu ban wan ha ki dohnud jong phi. To ngin ïa duwai lang ïa kane ka jingduwai ka communion mynsiem. Ngin kyrpad ïa U Jisu ban wan ha ki dohnud jong ngi, ha ki mynsiem jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi. Ko Jisu jong nga, nga ngeit skhem ba me don tylli ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Nga ïeit ïa me nalor kiei kiei baroh. Bad nga thrang ba men wan hapoh ka mynsiem jong nga. Namar ba mynta kumne ngam lah ban pdiang ïa me ha ka sakramen bakhuid. To wan hapoh ka dohnud jong nga ha ka jinglong mynsiem. Nga pdiang ïa me ha la ka dohnud bad nga pynïasoh ïa lade bad me. Wat shah ba ngan khlad shuh na me. Spah shim nambar jingrwai ba 543. Ha U Jisu nga aiti lut da jingsbun ha u nga ai. Ïa u ngan ïeit ngan shaniah lut man ka sngi sha u ngan phai. Nga la aiti lut. Nga la aiti lut. Ha me baroh ko Nongpynim, nga la aiti lut. Ha U Jisu nga aiti lut, ha ki kjat jong u nga dem. Ïa ki pop ki sang nga wan ai shim, to shim ïa nga ko Trai. Nga la aiti lut. Nga la aiti lut. Ha me baroh ko Nongpynim, nga la aiti lut. To ngin ïa duwai. Ko Blei uba don bor baroh bad uba im junom, me uba pynphai biang ïa ngi sha ka jingim bymjukut ha ka jingmihpat jong U Khrist U Khun jong me. To pynroi ha ngi ïa u soh jong ka sakramen Paskha, bad to theh kyrhai ha ki dohnud jong ngi ïa ka bor jong kane ka jingbam, ba ka jingbam ba pyllait im ïa ngi. Ngi pan kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid un kyrkhu ïa phi baroh. Amen. Kane ka nguh ka dem ka lawai, ngin leit suk ha ka jingïeit bad ka jingsumar U Trai. Alleluia, alleluia. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, alleluia. Nambar jingrwai kaba 436. Sngap ka sur ka wan na sha shiliang duriaw, phah jingshai, phah jingshai. Dei ki mynsiem ba kwah ïa ka jingpynim, phah jingshai, phah jingshai. Phah jingshai, jingshai jong ka gospel, ai kan shai kylleng kylleng. Phah jingshai, jingshai jong ka gospel, ai kan shai lynter ki sngi. Ngi ïohsngew jingkhot na ri jong ka jingdum, phah jingshai, phah jingshai. Ngi duwai bad kyrpad ïa U Trai Kynrad, phah jingshai, phah jingshai, phah jingshai. Jingshai jong ka gospel, ai kan shai kylleng kylleng. Phah jingshai, jingshai jong ka gospel, ai kan shai lynter ki sngi. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Dohnud Bakhuid tang U Jisu, to isynei ïa ngi. Ko Maria ko nongrep ki Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.